Menteri ka Tanat Pule Putih Rakam Esangma Ulakantu ia keseng Hindu ku tamba Suraksha Parishad KSP bahkan snyau thu bat burom lim ya kajing snyau jong ki traisnong haba jubab ya kajing aipor ba shipeusngi ya ke sarkar ban plibiang ya ke krem mau jumbun ban le niam ki Hindu ka KSP kalberngem balada ke sarkar kamplino ya kani ka jakal le niam hashwa ke Christmas kani kaseng kan pakhang ya ki surok bakongsan syami khalaya ba kanthum ha jorabat ko wahati bat paikan kolpara kani ka kanhun kala kano ru ya ka sarkar jala ba kamchem lale ai halor ki jingpra jong ka ingka shri Meghalaya High Court ban penbej ya kani ka kam langba ka jingnya kren bat ki kanhun ba pher haba jubab ya kani ka jing aipor na kaliang menteri ula banjur ya ka jing kongsan ban borom ya ka jing snyau jong ki trashnong ula ainuksa da ka bong ladangidon ka jing yeseng hajan ka ram mandir hakmat jong ki hi kanom itanat satya kidai ban seu thu ya ki kam snong kam tho bat ki jing seu ki trashnong lada ki kwa ban bot ya ka hok ban mane lai lut ngidai ban le ya ka ai ka ba ngi kren ka ai ka bajia ha asam ngi tibha urakam open rem ya ka jing berngem ka KSP ban pakhang ya ki surok bat bu jing kali ya ka jing thmu jong kane ka kanhun bat ka jing nyam jong ki ka jing thmu jong ka niam ka dei ban mani ya ublai ban yo ya ka jing suk bat jing shongsan ya baro kibriu ki shnong bat ka jala kini ki kanhun ki berngem ya kum kani ka kam kim dei satya ka jing mani basisha ya kino ki blai nga artatin ya kani ula kan tho ula banrap kino ki pai Hindu ba mani blai shisha kinom berngem kumni bat ngadon ka jing artatin ya ki kani kalong ka basniu si bat kam dei banja kim dei ban pha ya ka khubor ka babakla ka kenrum kenram halor ka krem mau jumbun ha mau sunram ka bangai kumba 100 kilometer na shalong kalayat menta lakat tokat ne banai kane ka krem ka don ya umau shun uba ki Hindu ki ba udai ublai shiwa hanrei nadu ka hanru terik unailar ka dor barsnung mau sunram kalakhang ya ka jingle nem hapo kane ka krem da ka bakreu ya ki mat bapher ka ne ka kam kala poiru sha ka ying bishar jong ka ying ka shri Meghalaya High Court ka ba lapta ya ka sarkar jala ban ye kren bat ki kanhun bapher ha ka ban ye panbej ya ka kam